Kublai shuni fibro section part te akan dia video banta ngan hikai lan ngan ya penbatai kumno ban pendap ya kan ka kam pulis ban apply online te kan ka long tang ban yarap mo ngan pen I kumno pendap ngatrai pila nang hi ban pendap namari kerteng iki eke baro pinang ban pendap ka ka jong pi hang ne ban pendap pedeng ngan pen I namar ba ka YouTube kanom syare ban pen I detail ka jong kiwe ban pendap hang ne jangan subatai hang ne pada cái jonon kam nam ta kane ban apply online te ban apply online ka subha yagi banang mo ka subha phila ban apply hi na pok mobile ka jong phi la da phinang ban siu online phila ban register hi na mobile phila ban pha ki perlo ka jong phi te ye ka ban siu sa siu hadin ru kanang long hi te yang ngan yat punta detail pa detail te ka ban kong kan mau pidon kam ban upload ya ka passport size photo ka jong phi ka barang thamai te abong passport size photo ngatrai phila tip hi kamde ka dor ka vision ha khlau ha tap ne halum hawa kadai ka ba passport size te shon dore ka tu adjust ba ka size ka de ban long hapo ka shispa kb phiap nang ban edit lara phim nang ban edit ngong lopai gitu ki bom nang ban le hi lech chapo cyber sigino no dukan ka bala ban penyarap ya phi ban apply ka ne kam tai ki banang edit hi ka dot phab edit bagane melong hapo ka 100 kb in jpg ma ta sa upload hang tu antrai phi anang hi ban click hang tu choose file te sa upload ka chu ka kum gane ka dor ka jonga ai kum tu ai done kala biang ka jonga nomor ba ka de ka jpg hi ka size ro ka de hapo 100 kb te ka long te antrai phi anang hi kum tu full name date of birth te sa ai ka kateng ka jong phi full name sai ka date of birth hang ne upload proof of date of birth te kane ka date of birth naka benta ki ba la pas ya ka stand ka 12 have upload da ka admit card ka jong phi nomor kin sim yang tu rei ki class 9 phila ban upload da ka birth certificate sex phila ban at ang tu male ne female filiation rang na berikan thai faras moras name permanent address ngatrai pla nang hi city town village any pla bana panthok pandap hang tu phiko pandap ka city ni phiko pandap ka town ni phiko pandap village ka song phi pin code jong ka snong ka jong phi phidon ka district ayu state ayu and prefer center test hang ngal da be batai phi ba pila ban jet any hang no phiko ban jet phi jet shalong na phi jet nong ston na phi jet joai ne ka song phi phap tik way ka batho exam ro phi ko jet a phi de na mokorwat ne phi de na joai ne phi de na nongpo ne phi de na shillong jet hang to ka way tang ka way phi la ban jet then educational qualification phap I be da ka highest ada phi la pass ka class 12 I be da class 12 khnang wa phi la ban apply lang but UB but AB ada phi la apply bachelor degree I be da ka bachelor degree khnang ba ada ka snem ga jong phi kanang biang phi apply lang baro lightly but AB but UB but SI okay te hang ne bade kan mau mo select highest qualification di batang ab result kapoi hang ne kin jenjar kimla ban apply namar belai phiap upload hang ne select educational qualification certificate phiap upload ka certificate kamot itu ki batang ab result phim padan certificate ngubah phimla are ban apply kamot ki batang ab result jongka class 12 phinamla are ban apply ka post jong ka UB ki batang ab result jong ka bachelor BA BSc BCom terter kinamla are ban apply ka post SI namar ba phinom don ya ka document hangne ban upload ya kata ka certificate kumang ada ong tu bala da ka long online ki video bala dap bakal ada ka long ban pandap online te ka long ada kam long kamut ba kinom sha te mentah hangne hab upload ya ka certificate te phinpat don ya ka certificate kamut ba phinom yo ban apply kini ki badang up result te kategori ngatrai platip hi pida de khajen cha ai khajen cha de garo ai garo dan phap upload pada ya katuru kane pada ka de ka skill tribe te ki don way bakali te wang bang padon ka skill tribe certificate te la dam padon phap lay apply no phinang yo por makane non arbanai duna te la dapi elej apply ka skill tribe ka sempor kam raslam kun no po shibanai playo artayo ne shibanai po shibanai sempor hi artayo la tayo te hapo shimnai playo
Then dalayo kata bisa apply ya kan di post ma claim ka skill tribe pimyo rela nela da pim la ban yo ban apply kata ka skill tribe phep ai no da ka general pada phep ai hong te general tambah ka haj ber ka e jong phi phep long general te jenjar ba te phep apply ba ya ka skill tribe te kan ka bonus mark ngal da bong giron ge ba stu bakala ngong tang ki ba don ki bom don ki I will not apply for bonus mark ki ba don chu gidon home guard volunteer ki I who take home guard adon holder of BOC certificate from NCC ki I away ini ki ban tik tang ki ba don ki bom don kin bu kum tui okay 18 day email optional to don kam than ki ba don to add email ki bom don nai don kamre very important hang ne mobile number sen la pandap menta pinam la ban change su hadin kenapa ba phep ai beruju number hadu bandal dep ka recruitment pinam la ban pen kala pinam la ban ai number juga we phep ai be number jong la dehi namar kan jinjar hadin la dai kin kontak ya phi kenom yo pin sadu te phep ai be no we number te subu ha kapor ka banta pinang la ban change ha kan ka hadu banai me hadu ka last date pinang la ban edit igin giwe pinang la ban kala ndre ndla kut katu ga jing pendap pada pinam la su ban edit te la pikwa ban change number ru pinam la su te phap ai bai du tuju hi pinam la ban kala pin jenjar haden tradet mang tu pada pin tik igin gi box kine baro phap tik lo baro igin gi box itu dan upload ya ka signature ko jong pi te sanya ka kot sada se shondur ladep shondur sa edit ya kadur kejong pi ka file kade melong hapo shispa kb de sa choose file sa upload kum tu kum manga war ladap hang tu ngal adap ngale kum no te ngasu shimbej mengadap edit bagi kene don arab san ngasu abi kum tu kala mi hi kum tu ngadap edit ka size lalong tang kum ne kane kade ka first step kidon hadu lai tali step dengan hikai tang hadu first step dengan sapen i ya ka second step kalong na kamlong memang la persang kathut dengan siapa ni terhadap dah ne desa pendap ini captcha pra plosan long kan no sa klik submit kane mut kala register la long kala pinang su register empat apply ge post ma nang dei ba register dan ladet mang tu ladet klik lalong dan dalalong te nomor bangang ladet register dengan sa pin i pada aga step ka baar tiam tangin point syaka step ka baar ngatrai pila syaya kan step ko nikong simple bhai ker pendap tang ban uploader bat pendap tiam tangin point haka step ka baar tene kala poe ka step ka baar te ban poe ka step ka baar undon usain login kan mau undon usain login nomor ka tu ka step ka ban nikong ka daitang ban register step ka baar undon usain login pinsa login sa pan OTP ki jong pi nda dep ang ta pada kan sa poi ha kan ni te hang ne pada la poi hang ne pimpat ngimpat apply ke post ngimpat ai ke pat kod hadu ban la su pisa kan salong kan mau hadu ban la su pisa kan salong te kan dek application form ko jong pi be hang ne apply for a new post siap apply nang ne hadu melawan ke payment adap ka payment tamut ba pila apply ya kata ka post hadu ba pimpat siu ya ka pisa kamut ba pimpat apply ya ka post kan mau ya kata hadu ba pimpat siu pisa kamut ba pimpat apply ya ka post wanam ong mangala ada register la biang wanam su bakala kam tamo hadu ba nasiu pisa pin print ya ka tu ga euro ban pen i ba pila adap ban man apply ya ka post lam kam tam pat long pia print ro mo la adap ta an persang ban nyon hang ne apply for new post ulong na em ala ulong biang mar ngala persang kan usin ulong re te apply for new post baik haka jong nga kamlong re tengam tip re kiwe galong em ko kiwe re he jonga kamlong dengan mlale ai tapi yang tu ma anda bila ada register ka tu ba ngam ne ada submit siap klik ne log in udah sign log in hang ne klik ne tes ID number phone sa ai beri captcha unjuk OTP bisa poi haka tu ka step ka ba ar haka step ka balai ka deka payment te penyu banjit ki pus ka bade ka UB ka de SI penyu banjit ki pus mo haka tu step ka ba ar penyu banjit ka
UBSI UB kategori bat AB te hangne don rew tali hangne don R tali hangne don kawai rew nyo pra khandai tali pos lada phi jit baro te kamot kanlong shispa san pho kawai shispa san pho shall multiply into khandai te la long kat non tu bade nice not has san so pho san sao nice we khandai si pho khat lai spa san pho lada apply baro te don ki bayo tang UB te ka UB ru kadon rew tali ki pos te ha ka UB ka driver pidon kam license te lada amdon license empat yo license kemud ba pinyo no stang san tali ha ka AB ru kadon driver te lada pimpat don license pinyo no tang kawe kunjong ka branch constable battalion ye gitu gide lang haju ka UB beda on branch constable te gidon ge fireman gidon MPRO hang nela kajong te kumta tambah kan mau kajing mare jong kane tanggawe kajing mare jong kane ka UB ru tanggawe kajing mare jong ka AB ru tanggawe la dapat apply bun teliru ke exam jong kane ru tanggawe ke exam jong kane ru dan reteli ki pos ru tanggawe jong ka AB ru exam tanggawe la yo apply arteli exam yo apply kini arteli UB AB arteli exam arteli jong mare kita tangan batai paham ta daka PDF ke jinon kama video ne tesngap bah pe do baku tekane ka PDF kadai ka instruction ban batai kumno ban apply dengan subatai naganero ban sutu syai bah gi apply tenda bila ada ban register ada ban pendap ada ban baro tayudon gi bempat senang pendap dan batai bah haka tu ka registration kan mau bah ya ka date of birth bad ya ka educational qualification jung phi omla ban edit show dan ada ban pendap pinom la ban edit show ya ki kerteng giwe pinang la ban edit hadu kelas date ngut ba bakala kerteng pinang la ban edit dari pi bakala ka date of birth bad ya ka qualification jung phi pinom la show ban edit ane ban upload da kawe kan mau ba kita giwe kerteng gemi kerteng pa pinang la ban penkala ban correct dari ya ka date of birth but educational qualification pinom la shu dalile ta te yakine ki ayu ngada batai syai tang ne batai biang mana syai ba pa long ba photograph ada batai ba phiap scan ne phiap shondur ka shong ka jingnang jong phi edit apo ka shispa ke bis upload full name la nang ka date of birth ngada batai ba ka date of birth nen le lap dap ai syai ba hang ne le da kan khamsuk shu phi na kamta ka UBSI hadu shiterik Januari arjar saw teki UR disdang nadu khnai spa khnai punyo ikut hadu kiba minimum ya kadai shiterik Januari arjar lai ki hier chapo ma amde bakiu seneng hadu shiterik kan poi hadu saw Desember arjar ter kanam kiu sejrong kinde ki khnai spa khnai punyo kan kiu sejrong ma khnai spa khnai punyo khnai fra khnai ter kiu kumta khnai fa ter entah mudlah sudah baik arjar lai shiterik ubakha hau artarik unum yo shu khalai tarik unum yo shu kan mau bahaya ka nih the UB constable but branch constable kan yang ada batas syai benar kong kasnem haka UR kibaka arjar lai kide ki maksimum mudba arjar lai las maksimum mudu arjar lai minimum dai shiterik Januari arjan rew tengah ngong baik arhajar san marba kanongu de ke bakha shiterik Januari namar kiyo tang hadu shiterik Januari kindap baik khat prasnem thik marla poi shiterik Januari kan kiyo kan hier no shawu arhajar san to Desember arhajar san tengong baik derek hadu arhajar san terala don mano ki bakha shiterik Januari arjan rew kinang yo tang gitu bakha shiterik Januari ma te nang kanongu de ke bakha te yo don ki bakha ro te kata nam soyei te gitu ki bakha ar tarik lai tarik sau tarik arjan rew phinom yo shu anong so phinom yo shu gitu yang ada batai lupa hakane yang ada ong lupa khnais pak knai fra si tarik ar tarik ter kan kiube te ki bakha husnem khnais pak knai phnyo phinom yo shu kan mau no arjan rew na si tarik arjan rew ka hier shu arjasan arjasau ter
te ki bakai u ar lai tarik jong arjan ru phinam yo shu tang ka shi tarik hi mar phidap baik khat pras nem thik te ki bakai u nem knas pak nei fra kanang yo lut paro aju haka ab ru ada batai syai bahaya katu tengah try gila s2 bah te sex ru ada batai fadas marasmin la de permanent address nang city town pin code district state center fiscal ada batai educational qualification la batai deban ai baik highest kategori ngal ada batai ba upload ba ka kategori lade be khas janta upload ka SC still tribe kategori banasmak tang ki badon ki upload ka ta banasmak certificate email address non kam phone number ba tang we phone number umla ban change hadin ngal ada batai saya kata dan khat pra ni ban pandap itu box min tik itu box dan lain tali signature ngal ada batai dan group haka ba arpo kamlong shu ka jonga haka ba arpo ne select group, choose your group hide ka UBSA ni UB ni AB select the post as per your choice phin sayo kata ka choice ha ka jongam ta kamlong ra te phisala ban choose hang ne phila ban choose kan kan utali ki post ka ba phi choose kat kum ka qualification ka jong phi then sasu pisa ba de hang ne make payment after selecting the post click make payment the application can pay the required application using debit card internet banking UPI kum ta ter hapsi online bej baro te pham nang si online nda de bang tu kalas ka RFR ka de ka print ya ka application form te kan sadon ka option ban page pede sa ada ban siu baro sayo ban print ya kata ka application form ka jong phi hadu ba himpat yo ban print ka application form ban successful e baro mapatikana ndala yo ndala page ba phila upload baro along te sibu ka kapor ban ingkong pidang apply tang kawai lana artali hadin phi ko ban apply biang phila ban apply biang sulai login biang login number phone jong phi te login biang apply biang kum ta ter te kadon por sa arbnai duna e ban pan le gine te sale ka ban kam ada batai clearly kini ke baro tang gine hi khulei shun